hadin ba kani ko forestar kawan na kani ka thain na snong pedis nong jingi te hangta ba kalap ya ka wei ka kali ka ba kalap ya ka wei kali ka kabat ya kata kali te hangta kita gi driver kita gi nong thep kita gi handyman kim lap chu te kilap no ya ka wei ka kar ka bakit ka ba arberni steng hadin ba kilalap ya kata kali kibat na kita gi breu kibat no ba ki ong ba pilekit na kapok athan na stay sepo karbing long kana kata kadaw ngi kum ginong snong nong panyat snong ngi marang tahi marang tip kada kubor laisteng sa bejeng tu ngi wan hier no nga badu wahe snong skatri snong hadin nang tu apo yang tei lalap ba ki nong snong jongi kila don katuk kaningon ta kata kapor di penjajai no ikam bagi nong snong ki ong ba ngide da kumno ngide ban plate no ja kita gibreu ke ba ki bakit ke ba ki bakit yo ku ba da kumno kide ban plate no yo tau plate no ita gibreu ke ba ki kem ba ki bat kita ke forest star jong ka sa hadin nang tangi la ekran nga badu wahe chnong skatri chnong nga de skatri chnong hadin ba kumto ngile ekran ba kita gi Forestar ki ong ba da kumno pidai ban plate no kita gibreu ke ba pibat te hadin nang tangin ya compromise no bat pi te hadin nang tu kita forestar ki ong hadin ki ong ni ba up like enta argenta nin plate no kita gibreu ke pi te hadin nang tu ba kita ki forest yo iba la poi kita ke kentaro 4 poi kita gibreu ni te hadin nang tu te kan dia ya kene jing dia ba susi bagi forestar ki le bor le no ke bor bagi siat no ikin nong jengi tangam ta